Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Kalong ka kubor ka bas ngautanat bantib ba ka Shillong Civil Hospital ha ka jingya lenti ban ajing sumari ki ba Nongpang na keleng ka jela borok away. Kalong ka hospital sarkar ka baningkong ha ka jela ba ka jing sumari ki brio ki bapang Bampong kalalong ka ba Seisoh ling ba ka video assistant thoras yopi esopa getomi ya ka balale da ka kunhun ki doctor jong ka Civil Hospital Shillong ya we urang ba brio ubalayo ya ka jingpang Bampong ha utangun. U Dr. Cliff Anderson Wanyang, uberi surgeon specialist jangka Shillong Civil Hospital, haka jenga kran berkapati CTV haka pratrik unai lur arhaza apulai lai thu. Ba uni Nongpang mentau la yo biang ya ka jingkot jingkia, ba alit paino shala yeng hadin malami na hospital. Ya kini ka Jingpuid la yarap yo Dr. Cliff Wanyang berkakunhun jong u da u Dr. Caleb Harris, uberi additional professor jangka Surgical Oncology Negrims Hospital, but u Dr. New Stars Imyong, uberi anesthetist jangka Ganesh Das Hospital. Ringkat kekunhun anesthesia na Civil Hospital Shillong, nang tadi Dr. H. Majau, but Dr. M. Surong. Ani civil ni mohon bagi dan ki Nongpang ni bapang cancer. Ya cancer bapang kamtama ka Jingpang bayo pang cancer esophagus. Ai jon tray malang singi ki apo hi Nongpang. Mo ki Nongpang ki bawan lu gede haka advanced stage. Most of them bring have I don't give a mlash men po itu. Tama ki don't give a early stage tu. Kita early stage yang teng kilong reluctant man po, especially namara civil yang pacu po in the case. Bon por ni ai choice kilong ba ngilap ai radiation bro ki neka chemo ini Nongpang brai long ilade advanced stage hi B1 patient belong cooperative ha no bazang hi ini asho kumba life cycle chemotherapy ring tu mangi pek response bre I kadang sak kunjuk hi then we have no other options kamara operate hi so this patient was well prepared alone in Hong Kong hi we did as we prepare him like investigation, his fitness, we work up nicely and we actually in point Jingpuid the operation traditional yang basu eye big incision ini menjadi lebih advanced case laparoscopic first time and was successful. Patient got discharged. He was very happy and discharged in a very stable and good condition. Kani ada cancer jong ka esophagus kasing ong tangoy. Ani cancer jong esophagus kada ka ba the highest do Meghalaya among all the states in India. Kani ka daw kani cancer ka along high prevalence Magna marba shong kabam gadi the way ba morning suggest kala bande no kwai ki bam ki jumbam ki ini ong ki pinjabas ang the what we suggest is the most common cause but there are other causes also we get down I mean Nongpang te for by imtip ka Jingpang pa by one day show make nga so jinjar bangoy kani nga jing so jinjar bangoy kamday ka ba ong masu pesan iso suwa yung so jinjar bangoy ka be te ningkong te issue imskap than nga Jingpang te kabaniya isingi di dawai ki ba shukhet na dukan ay tu mo terus ki pada kabaniya ki por pada kata kajing jinjar bangoy kadang jur they have one hospital pada so suspect from the first time no magday ka you cancer te masin wan hi ada endoscopy te masin da endoscopy pada endoscopy iba padan kajing mong tang buat kan te kumta hi te lagi masin yo umta pre biopsy ya pek kat kai ben pek CT scan te halap CT scan ni ka la posture stage 3 ju ni the for stage 3 thì mình làm một cái sân thì hiệp ai por và hiệp ai đôi chemo kiểu thì đôi chemo thì ai không bakal rate cái tumor mà cần sụp thì nghĩ nó một surgeon nên phối
atat ko wero bangin yo ba borok jingpa for bangi poi ka shimum ba tam ai khemu ru shi sen shi bna kan poi do ando bai yo khemu ru por bai pun ar pasau bnai patient ando bai wan na shnong pde shu shin ne yong la do san bnai ru benta sep poi kalau ni cancer nimju pek kum ke bai ki jingpang kum ki ni Jingpuid jo cancer ngi shebet sanslam la do ba sumar ma cancer kadon ka chance bakal wan yang met mo kai badang yak snam kata ka chance kadon duna te shubut Nongpang ula yo ban sumar ne la yo treatment sanslam menchua antu yong la ko ne la jam karang yong ha Jingpang cancer yong ka 5 years survival injukan ki blai ne ki engi kebet sanslam bet hadin sanslam bot Nongpang ula jam entah sen sila ada ka treatment dai ni pesa ka ya final biopsy jung i ya tu ba utu Jingpang bang sen ni check ya shong ka tu kar ka jing lap jung ka tu mo the next treatment ka ka shong ka da dong kam ai chemo ne em ne ki you mo nang i ha bam do kam ne issue follow up dai Nongpang man ka lai benai have one check up to the first arslam we have one lai benai hadin ketu pada ngi la ben induna kumbah ndre benai ne ndre benai shisnam tu kini first surgery bengi le ne tengi kwai ngi dong kami ngi rap nawe nambar te idani Dr. Caleb ngi na nigrams amra itu wa na trip i nigrams ro te dong kam ngi rap tanga khali i te kani adon ka MOU bar government pada nigrams yang nak tu ka MOU ni pun kami katu madam te lai rap ba madam hi la ban pha shi MI Dr. Caleb nigrams we accept he atat idoni doctor I new stars emyo itaru ila jutre nigrams shua te ko ai ba in wan lang mani rap man ai sam namar kham tam ka por bangi ai do yo thia Nongpang to ko por ka ba kham ma shu namar ba damdan ki doctor ba kham bit ne ba kham to lan ding ni have monitor ba ki to por ni ma complications ka show ba ki tor ni por ba ai do yo thia te don doctor tep ta hana po hospital ba ko team ro ngi don ni dan Dr. Khanoyor irap I porbayo I Dr. H Majau Dr. M Surong NSS by Dr. Aimoro NSS ne namar ba post op check up ru kero ka ba dong pamba namar ka keep monitor by 24 hours I patient ngi bu ba stay yo ICU kaya do ICU time ni NSS ki patient kam niya ba bro shipor ni ado ba wan phabe hadu arajar arpho ila ezang hi cancer ki operation jong hi cancer ki ki jat te kidan hi jumna ki tiar ki bangi managing kumno hi ene hi te bo shisha lele bon hi ki jat cancer operation ni te ni lam oral cancer ba khambon do ni ne chipang ka yung do lihat ne jong ka suntur kan itu tinggal ya po chan menau bunai te kita di cancer jong ki jong ki sneer ni de kembali cancer jong ka utor kalau kamlong it's a very advanced a very big surgery kan so kali kadang first time bagi le ka cancer surgery ka head do festival Jusin ko bangi ila yo lat kumni te basing iba ka long successful te adin khmat te hab ye kam ne kam operate kam bon man kam tamai ki Nongpang ki ba kam kimla ban ne sumar saba lo shoi ki chaka kitiar shu man on the byang kam byang hi ki don don hi junduna te bon ba kitiar yo ban ne to laparoscopic udah ka por bangi yo to ki laparoscopic set por ba non covid tinggi yo tinggi por andai belong benda biang than han utang pada biang hi ngirang dong kam hi kam bon ju shu jenis kwan
siang apol bangawan saya ni ada arajar kesan ni kan real hantu apol ki pon bagi ni dan ki Nongpang kama majority ngai bagi dan cancer patient te tu apol kan paju operate hi kan the training hi kan ka cancer event operation te bol ki Nongpang ki one Shillong ne umno te bol ni impat nang ban poit ki Jingpuid cancer te so tại hi pe Nongpang bol ni ong ba kidat yo sebar kan ni rumus kopat dan kopoi te majority dan ki kedai badut kendong te kim la hi balik sebar ki bala ki dat hi mo bagi banong kendong ki sudah kat ba long ki ong kat beja ki jap machine te kum tu pre den pre ayo ka chance bangan net Chinese games man net training ka nega cancer jong ki kum ka ai ong ko surgery te kum ba lais nam stay hi te panik lais nam te as fu ba nawan pai kan sa sang kan ka cancer treatment special surgical treatment kan te kum man ni shibra apply yo put badan cancer hadin one of covid katul ka pen ajan ka pen thut ba kan masan sang kut katu pre ngila pick up yang and finally with the biggest surgery in Seisoh hospital I think we have achieved almost half of it and more to come. It was long surprising kan yaru bon ki Nongpang bawan ngala persang hi man po ya do mencuai ki Nongpang bon ki ong kilong artien ki ong bai dakadawai dala dakadawai ka biang te nga kum ngam ai option ki ru amal ba kadan ka wai ka mencuai kadan ka radiation machine ni ru radiation balik chemo ngi laban ai dei kalong ka chui kum surgery hi kamba it's always like surgery ne mon point is the best tenga ki Nongpang datang na ki one early stage bade ban point ru kim tre kamar ki kwa bai persang suri kedawai te sometimes ka feel ki chemo pada tumor ka progress later de ki one come slim pada kim nak ban point long tai te we have dengan avic option ni ki kamba ini patient for one Kring lah kami explain kami niat bah teri doktor dah menru iba ai doktor iba ai chemo. Dia masan ai chemo i masan dapat chemo i pak sanga tengok ong tengok pi kon pui yong to ka biang bai. Dia masan ong to tang prepare i bro. Mo kumba artios ba kon pui ru prepare i. Amar ba i have dek ki kerja exercise chest exercise ke bro nong fit bai i sure bangin pui. Te me iru i long cooperative ha. The one thing pada idon ka idai all chronic smoker the idon hi ka Jingpang jang shedam jikitor jang i the kan ni ka wei kan kong la prakhat bakan poi ni poi jamar ba complication kan long ka long kum hai kan hi the in very with his eagerness ne ka Jingmon jang i you convince him we ngi ai ka exercise ka bade bande exercise until he's fit. Jadi itu bagi anesthesia bu ia pelang. Jadi bagi final decide begini go ahead and operate him. Jadi saya ingin operate ia first week of August. Tambah jumlah kita jumlah kita arrange pun ki imam. Ini dah ke second week ni. Ia buat kami ia bagi katsau satu ring. Nadon sanpo ars ni membakar kemana? First message yang orang kita bawa kalau ni mah. Kalau cancer kalawan penjam lagi wan kam keluar and ke kuai ban yadai ke Jingpang cancer kadai ka kum ka kum bam kum di chungki ke yang healthy lifestyle te kan duna ka Jingpang cancer ru te na ong kita bayok cancer pada ngan ong ki bakin wan lagi don suspicious kumnu bakin wan kam close hospital bagi yo check kam keluar mar cancer fi wan ka early stage ke kira jam ki kan nomit almost 100% tambah di wan kam slam ka jam ki kan dang duna susu as kuai pat i
tam ki khasi jing nong ki bridge ngi ki masin ong badai cancer ki dap jing ting te jika bagi di hospital ki da chim da wa sha shwe kan ni ga slab no ka jing yo jing smart jong ki but ka kan chim jing jar ki ban ai smart ne ban pin ko jiki te wa ban os ko ru ba civil ngi ya le kat bala ban irap ai Nongpang cancer minta kita team le tang surgery team ru dan ki oncologist ki radiation oncology dalam ai ki bo radiation minta ta radiation ta lu macam dan hi oncology ta ngi dan hi kumba ar minta manga maroi berki tu ki klik semua ki ai rap hi Ningkong skuternat snow sarong ru hi namarwa kumgani operation nim padle kini ki public hospital semua jangka sarkar te kini ki ba khamtam kini ki young doctors ni berang khamna ki dang ki bakile ki start kini kalong one of the achievements ba ni skuternat kimba khamtam kini yo ban access ya services tang haki private hospitals hakaba ki la man lek mo tang ki ba kham don kham em ti hende yang ni la da ngile kum ki ni ki jan surgery ha ka ni ka government hospital pade long ka plela dia barok ki ba don happening ke jing kerdo mo la man ai ke jing rap sibon man dale kum ye ni operation sa bang try ka door jong ni operation ru kala long ka ba he ke jing ru ko ba bon tingas mo komen sibon ba kini ki doctors jongi ki la man le kene ti ba ki bok ruang ki nang encourage ki ru nang ni sakmat kinang le ki ba kham la ban ba su ka penjanai su ka jing ai service jongi hospital si ba Dil seka ika jingtu lane ka thong jingpi nang na sikmat ni ika dika seng kompan ko ho te nang ni sakmat ko mga laong ni sternat ban encourage ki man ai man sim ki bar kum juru ko wei ka jingir par kalong bala ringim don ki tiar ki tar bar ki babiang te ka jingir par ko wei ru ya ka sarkar ban ai ki machines ban ai ban penbiang ki equipments ki ba ya dei bar kapor khnang ba ki doctors jung ki ba tre ha ki government hospitals ru kin yo ban pentre ya ka kam jung ki the ki equipments ru ngin sa yo already ngila place kin sa ki order kin sa pha tender na po na sha Mumbai the chen ngin da yo ikita tingin ai yo ban ai ko jing shakri ko babiang kawai ka message ka long bam ni mentangi don bat kene ka MS ni ongde tinga kwa ban encourage ki pan ba dan bakin mendai tang bakin register bat ka insurance scheme Meghalaya health insurance scheme henry ru bakin register bat Aadhaar le namar bat kham don linkage bat Aadhaar bikin ngimla ken bangin entry kam ni insurance bakin yo ka jingan toy ki pat ba ini ki bapang kansar iyo igane ga chinera kiyo ho ki pun ki packages yamanta ki biang hi of course nala kham hadian maybe with the time in the don't come thing in sa send proposal to the government ri government bangi don ki radio safety officer mar kham don ki bala pass kan qualify kan ki RSO tingimla ban ne ki radiation tingi dang khoi ne ki na po jala jumi ni dunai kita ki bala certify RSO ti ni dang persang ba ni la fruit di advertisement group ti gidon bade ki gidon IWR la advertise gidon bang la thung man shwa hande ki la naman gidang ai shwa tang ka contractual post but sanction ka government ya ka but ai ka kimpat create ya ka sanction post ti ila resign no ti ngidang yet hadu menta bangin ngidang yele ka la ka dia bangin yo no ini radio safety officer nang bakan nya chakmat